Ka Southwest Khas Hills District Kayaking and Canoeing Association harangkat ke jingit relang mat ke Meghalaya Canoeing Association kalayo ban penlong ya kayaking awareness kam ka badairu kasin ka banengkong hapo Southwest Khas Hills District yagnik program la penlong hapot maupun ka bahap hapo kasinong maukerwan ha ka ba palat san pongut ki samla kan thei bat shenrang kalayo jingmentoi na ka jingyo jingikai halor kani ka jingyaking ling Hagani kesngi lay don langru uba rinik don lang do tongkar emali kamau kurwan belalong kumu kongsan ha kejing ya don langru Dr. W Mana Presiden ka Meghalaya Canoeing Association uba khan dong sit Presiden ka Southwest Khas Hills District Kayaking and Canoeing Association bat ka kong Sheila Vincent Secretary ka Meghalaya Canoeing Association la sakhir langru na palat san pongut kisamla kibalawani shimbanta rengkat bat kuwei kiriu rangba kibla syakot ngobha ha kani kasngi kita really good. I hope people are getting this on video. Anyone is taking video of this? Come out, team. They've already rolled it. Okay, turn around, come back. Okay, roll. Roll. Fast. Rebecca is drawing the boat around. Drawing it. Okay, stop. Come to side, please. Side. You slalom boat. Side, please. Quick. Uh-oh, we got a problem. Try to see what they're doing, okay? And keep out of their way. Ikaw magkita state may kailangan ka jungi. Pagkani ka seriousness, yung ka sarkar, ban invest siya pikisamla. Bakisamla, omday itang bakinkot na kajila kay Henry, la assure yaki bakila arban yung kam sarkar, nakadaw yung kajing tibit yung piba ni shimenta, hati sports discipline ka mabhero pa. Desay sempat ngamkwak man Grand Slam naman ngikwak banyo ino kumno ka jiya kay. Barhagane ka awareness ya ka bagin peni langam tip lakane ka pung lakane ka kaya biang em ya kata ka jing ya kay jong pi. Ini kino payat kitip hamba they know better whether this kind of water is fit for this kind of sports discipline of this water sports. But even though it may not be that fit, it may not be suitable, but whatever you can play in this water today, it will be a great opportunity for us to see, and we will learn from here, from the way. Bro, ini kemensi siya benuan ang ni mau kurwat ni ski kesian benengkong benia lek ni ka trial na mentakan ni ka kayaking but canoeing association kadai gajing lek kay kabut main ni bentabon gi kena jongi bagi ba jongi tambah kadai ka bangi kum ki jat benriu bat beriu jongi kamtam kamariang ke ngidan ka advantage ka bakrau hagani ka game the fipej hangte kum befisi ka ni bon ki kshaj bagi kena kin lekai bagi kena shin kamtam hang ni Southwest Khas Hills ki ba shathai ranikor ki kena ki ba mlin bandan ho man kapor kini kilap kajing suk ha ban le gani tambah kadan ka dedication discipline ban learn ni gani ki ha ban nang kumno ban le gas ko ru ka de ba ma tambah ka ni kum ka association ni thmu ban ai ka training ko bhatam nang ta ki safety ki ai bad barok ka backup kat bakidon kam bakin la ban le ko bhatam nang ta ka jaj ban riu kani ka state rangkat bad ka ri ha ka international stage because ha ka ni ka game kiduna bagi player ia mentahi
kamtam leng bagi kente nang bentaki kente ke Brunei bagi player hagar ri bro we ri India bro we de kipau kata umur fi on le international fi on le national fi bon kilat kamtam also ke sarkar ka dan ki promise ban ai ke kam ke jam ande kila le ni ke ni ke benta te dan bon ke scope dengan kuat ban kentui pi bro ki para kena ki samla berang red ki kemi ki kapa ki banan ki khon ki ba tibit banjini ne ki ba karar snem jeneng karwei snem ka snem ki ba khamjrong ki badan bor ki ba dan ka sab ban le kai wan ra ki wan kendoi ba bakhan nong se jang ne mau kurwat jong ka Southwest Khasi Hills Canoe and Kayak Association but kin yarap ye phi kin play lanti ye phi one thing hoi kadi ke berthumai bernimpa jios no tangba kadi hagani hi bangi bon kalat te ngakermen bafin shim ye gane ka kabu bat fin le ke ba fi snow biang tangba ya ni dan kat bat pi te nga pensluri pi ki kemi ki pa kham tam ba pi hi ban haban shim ye rai no bataki khon kani kadi kalat ka bakrau bhana ka bata juki te sunghaban shim ye ne banta hagari jongi bro hoi ngidang danta shabhai kani ka seng jongi kala asdang haboi ha tham ngilai lek cheki we ki district ru ban le trial tangba ndan district hadu menta ki bala seng association ka jingdon kam jong association ka dei ba unu khna utubet kat ba utubet tangba omla ban le ha national na international klam le langba ka association kata kadau kadan kam ye man ka district ban sedang ni association jongki ye ganu jing le kai tam kani jongi tinga document shisha baka Southwest Khasi Hills ki la ya chekhamat ban le gani ka banta